Na ka jingshoh u khawiang ha ka janmiet sngi U Trai, kata hynnin ka sngi, ha ka por kumba san shiteng lane 6 baje eiei, uwei u nongñiah ïa ka Bolero pickup kaba don ïa u registration number AS 01 MC 1428, kaba la ñiah da u Jiten Ingti, ka la leit ban tyngkhuh ïa kawei ka scooty kaba don ïa u registration number ML 10 D 3481, kaba la shong da ki arngut shi kurim kiba dang wan jingïaseng na ka jingïaseng Presbytery kaba la long ha ka Balang Presbyterian Nongsangu. Katkum ka jinglap jong uwei na ki dkhot ka kynhun lum khubor jong ngi, u Nongpathai, uba dang wan phai na katei kajuh ka jaka long jingïaseng na ka Balang Presbyterian Nongsangu, u la wanrah ïa kane ka khubor, ha kaba ha katei ka por u la pyrshang ruh ban ïarap ïa kitei kiba mynsaw bad bthah ïa ki paralok kiba wan jingïaseng kiba dang wan nadien ban bat ïa katei ka Bolero pickup kaba pyrshang ban phet krat hadien ba ka la dep ban tynrah ïa katei ka scooty kaba la shong da ki shi kurim kiba la tip kyrteng kum u Bah Rhodes Lyngdoh bad ka Kong Isidora Makri, kaba la jia ha Khlieh Ïew Mawlong, ha ka shnong Ïew Mawlong, ha Ri Bhoi District. U nonglum khubor jong ngi, da ka jingïarap lang jong kiba ïa wan jingïaseng lang, ki la pynsangeh ïa kat ki kali kiba wan lyngba katei ka surok ba don katei ka jingjia, ban rah ïa kitei kiba mynsaw sha ka jaka ai jingsumar. Bad ha katei ka jingpynsangeh ïa ki kali, la wan ïaid ka kali u pastor ba la shongthait, u Pastor MS Shadap, uba la kloi ban ïarap ïa kitei kiba mynsaw bad rah sha Bethany Hospital ban ïoh ïa ka jingsumar. Marsien ïoh ïa ka kali jong utei u pastor ban rah sha ka jaka ai jingsumar, u nonglum khubor jong ngi u la ïoh jingtip ba la ïoh ban bat ïa katei ka Bolero pickup hajan ka Marngar Lake. Bad wut wut u la mareh sha katei ka jaka bad pyntip de sha ki bor pulit halor katei ka jingjia, bad mar kumta hi ki pulit na Nongpoh Police Station ruh ki la beh ban poi sha katei ka jaka kaba la ïoh ban bat ïa katei ka Bolero pickup bad leh ïa kaba donkam katkum ba shah ka kam. La rah ïa u nongñiah ka Bolero pickup ryngkat ka kurim jong u sha thanat Nongpoh, ryngkat ruh ïa katei ka Bolero pickup bad ka scooty. Kum ban shu pynpaw khyndiat, ba hadien ka jingïoh bat ïa katei ka Bolero pickup da ki nongwan jingïaseng, bad marsien poi u nonglum khubor jong ngi, la knieh noh ïa u shabi jong katei ka Bolero pickup katba dang ap ïa ki bor pulit. Hynrei ha katei ka por, utei u Jiten Ingti, uba dei u nongñiah kali uba la shoh khawiang, ym lap ba ïohi, u la law tuh ïa uwei u fuse, khnang ba yn ym lah ban start ïa katei ka kali jong u. Bad ym shym la lah shuh ban start ïa katei ka kali jong u, wat la la bun sien ki la shu ïa khynñiat ban start gear. Hynrei da ka jingstart jong u nongñiah kali pulit, uba la sngewthuh ba la dep ban law ïa utei u fuse, marsien pyndait ïa utei u fuse, ka kali ka la start noh, bad la rah ïa katei ka Bolero pickup da ki pulit. Lah ban ong ba ki shijur kiba leit phai sha la ïing kiba dang wan jingïaseng ha ka janmiet sngi U Trai, ki la shah pyntyngkhuh kali da kiwei pat ki shijur kiba leit phai sha la ïing kiba wan phai ïing hapdeng ka jingshoh khawiang. Eh, bun te.